Ka Elyon Institute nongpo kala sam Syrnot haki Riu Pongut ki Samla ka Themri Bhoi ki bala pendep ya ki jing puli bat jing hikai ki bala ne lai benai kenti nadu arpusan tarik nailar hadu arpusau tarik nai wing hajar arpusan ya kini ka program ai jing hikai ban kapsnyu la kershan daga skills Meghalaya project bat la Beijing lut daga Meghalaya State Skill Development Society jang ka Khuborjylla. Haga jingyalang sam Syrnot bala longkong san daga kong B Rani ADC Bhoi district bat la senran lang da uba Shaibok Kriam SDO MSSDS jang kanika district kum usumbut kong san. Haga jingkran haga ka jingyalang ka kong Rani kala kitbok yakini ki Riu Pongut ki Samla bakin nang kiu irat syaprang haka kamai kaji haki snam bat ki por bandang wan. Kala ong kanu ka kam habala trei da ka jingnang jingtip ka babiang kawanra kambuan ki jing mentoy ha ka jing im jong ki briu kala kentu yakini ki Samla ban pendan kam yala ka jingnang jingtip bat teiru ya ki kam ki jam da ka jing trei minot ka jing trei hok knang baki pat ba kin shania ya phi haba phila yo ya ka jing shania ki kam ki jam bat ki kamai ka ji ru ki scam bat ki jing mentoy ki wan tu tikna. Kadba uba Shaibok Kriam haka jing kran jong ula batay ka jing thmu jong ka skill Meghalaya project kabat rang ban kentiu ya ki Samla ban geng hala ki jong ki kejat ban trei ban kata dala ki jong ki kam ki jam ula ongru ka MSSDS kala play ya ki lat ki lenti ya ki Samla ban trei ya la ki jong ki kam ki jam da ka jing tibet ka babiang ka jing trei minot jing trei hok bat jing shania na ki tu ki bayadei kam. Uba San Kupar Singkli Managing Director Elyon Institute ula batay lengkot ya kejingat lenti jong kini ki Riu Pongut ki Samla hakini ki lai benai baki don hakani ke jaka hikai. Ula batay hakani ke jaka hikai kinong hikai ki penrong ya ka mensim batpor ka jingle khu le suba ka akor ka burom para briu ka mensim metrelang bat khamtam la banjur bat don ka mensim trang jing hikai bat kwa bantip janai. Kijing kershan met bat mensim la ai ru habaro ki Samla pule ha kini ki saw benai ula ong katu ka Ngut na kini ki Samla kila kran ha kani ka lumpung bat batai ya ka jingnya lenti jongki nadu ka sngi beningkong hadu ka sngi bakut kijing pule kila penpau ka jing sngongu ya kinong ya lambat kinong hikai kani ka institute da kini ki Syrnot lapen bena ya kini Riu Pongut bakila long ki babet ban sedang yala ka kam ka jam. Kini ka institute kalale ang taga jongpi ngalakali na iba sa kafal bili ito nga gadi kadi ka course ka ba live na de but kapag ila pelong ha umsning padalong po arengkat ka funding jong kani ka MSSDS na tayong don kamban pensyasyo halor ki jimentoy kiba ka ni ka institute kalale bat kumjuro ka jingis no tilang ba ka MSSDS. Nanti kita ikut pensung tenat ban yoi bandar akan dikapur pelong bagidan kikun Samla ke jongi ki belawan syakmat ban shimmy dengan training ban pendap baru ya ka lai benai ting kidan ki training ban dri benai kidan ki course ki balai benai ki ba benai ki benai kat kum ka jindon kam jong ka skill ki gani ka dong balai benai bat baru khoi nak kidan hang ni pila pendap ya ka course na thalai ngam kam desu ka ba thama yangi bantip ba kini ki training ki ba phi attend ki long ki jingtip ki ba bha ki ban ai phi ka sap bedan ha phi ban la phi la ban yang ki jat jong phi na try menta bagi apply ki kam ki jam ki office sarkar ki tang na benta ka wei la na santli ki post ki apply ki dan ki hajar mut jadi ketika kejing terang dan kejing dan kam bandan nai jong ikam ijam ban kershan jadi kita kan livelihood kejongi jadi ke bagi ting iklat ban phai pressure di saya kejinang kejongi ke skill kejongi ke badan hangi katanya si iklat ha ni perkat bangin imtang nak bangi wat ikam kejam sarkar ndre kini kejing ya pair happening kejong pi ki belawan lai pernah yang ke training bat ki wi pat ki beklang wan kalong ba pi parok mentah ni kladan ko wi ka skill ke ka skill ang kapsyo pili ase pi sgom magadei ke barat ni piptep ke potential ne ka kejing bha ka bala bami na gani na try pi baro haba kiwan ki trainers ban ai ya pi ya ka sap ban ya ka kejing nang kejing tep ka sap ban kapsyo
Thai ki kran do shu Thai ki kin mau ban kin mau peach khong we nong khap shi bo nam ba ri dia ui ta Thai kle tho he for training jong phi de jaben habi pin na Google yu pin lap ba uni ubreu de nong khap shi bo nam ba business turnover jong u poi hadu shi ba san pho crore adu benta so nga kwa ban bin sha ko de jung ba phi galong ba kalau orang ni bukan jenis pair belum jong pi bat kiwi bat kiberan surok ki bomlet se ki bomon belum nunggu training bus pelut kai kapol jong ki galong pi menta pi dan ko gasam atau man khap shiu layo ka training bat kam ko hang ni ga jing sami ke certificate dan ni ga ta jing keduk parlok hang ni lai papo lai bena ki sultanat kam ko kumta kani ga jing sedang jong ko wei pat kelenti ga jing jong pi ba pin steng lagi jong ki kam ki jam kata ga jong mod Jong ki institute ba IAP ke training PO ke training free of cost kadang ke jeng persyan ke SSDS ro tina kalian riba ro bedan hori SDO belai ba ni team up bat ki nama ka government ki kwa AP ba pin don kata ka jeng sang bang sang ki kam ke jam la jong ba leng ba ki agency ba ki society ko SSDS ki pen EAP ya ke yo ka hat ya ki jaka ya ki placement kita gini ki lat ni rap ke sarkar ke ICP bat ngai be we na pi pin dan ke jingmut ban sedang hasnong jong pi atai om baro kiri na juga shnong pi baro pi dan jong shnong kat mo ke dan kam jongi ting ki brio ke bana shakari ka thain sling block ki wan chude shling sling man khat shyo ni ne ki bana link ki wan chude shnong po ha wan chu berni hat ki wan chu surok pi dan na jong shnong mut dor na ki sedang bat pi yai ne wei mga kwa ban ong bai pi long pi ha ban yai ni ha ka lu kam bo di baret di bahe tadi kita ke jeng yai ni ngam thalai bi la ban long ki bajok ani long successful di ban ta sni ke de ba stang jo belenti jong pi la long equip la yo ya ke ni ke training for biang ba di lai benai ngai ba pi mi nang ni pi la dan ne em jo plan la dan em jo plan nang ni abi plan de ke training ke dan ne jeng mot ke iban le ni lah si sultanat ang Melayu certificate ha ngam thalai pero khai ba pilayo ega certificate layo e ke training na thai ka dan ru ka jimut ha pi ba pin dan ita ikam di jam jong pi ba pin sang di barat erom lele but kadang pero khai ta san gidan ni training ta kasi hanru phong timut do na hinru phong ngut da i we jong pi idam ta ko jimut pi ai ni ka kam ban clear ke jong seng kam seng jam bodol kan ika success kam ni ke jong tang jong pi ke jong institute ke jong district ke jong SSDS ke jong government ke jong iru bigla la ban dictionary pi ban yang ke jong kejat kata tin lah ngan let ngan nai let le se dan apply jong pi ba i advertisement hapo jong ki social media ki jong i pidang perkhat li dai ke ba shutop ne but don rut na pedang jong pi ki bawan Kisnong keleng ki jaka haklen ti hak jingai ke bacengai ka bagi yang penting pateng ki breu pi persang banwan henry pi yang kut jingmut pat pi wan si ke program ka bagi ai training lada pi ken mau ya ke jingai denti ke jong pi lese la pi phalang hala jong pi namna bangget bangala pada pi ke training namar ba pi ken mau ne em kadon kapor ba kaja kembang mulu kadang kapor bagitur kalau kumjur sniang kadang kapor bau kau ular red palat la jam palat la palat bat kadang kapor ka bau jur usap kastam ke kapor kita ki barok ki jingmat ki jongki bat haki training session ki jongki ki dan ki por ki ba training ki duna lahap si shamsingi kidan kipor kiba haki pedeng ke training ke jongpi hakaba kibriu kimdan khamtam ye ki baj kiba nom sning kanam kidan kapor ba kibriu ban khapsniu kimdan balada kiwan ru kimshania ye pi ban phakha kapi balada pi kan mau i phakha biktang ye isar Elias dena da ang bakhap ma pi kibriu ki am na yang khap shai lang kan mau temen dapat pihak ki customer halaki jong ki tukang ki jong ki namar bakil asyanya IP dena kumjuru ya ke jakasa ke jong pi kidan ki basa kidan ki be na yeng ki basa
kimat kajing kibasa hanong po kajing dai perjong kemdi ke bulung malang kemjuru yang kibasa hau musning kajing jenjar kajing klut jong ketuk ke kamera kemdi ke bulung malang namar bagadi dekatin bat bisa pitia akidar menteri kibaya jan bakatin bak kita gigi barok kibab himat hendrai hapadeng jong kata ngangit hapadeng jong pia kendo yang kiparlok kipathmai kibaphiak dengkam lang menta bat kremla modor bau neu de best friend jongna don ne am dalam tak bat hapadeng jong kata na kita ki jing sedang kibaret ki jong phi na kisni shekta yo na kitio shikibarai ni ladap e ka training nyo phuprasni phila modor nem nyo phuprasni parbawan ningkong dan ada yang jompi ki boang bang ngaladu balik belang ngaduna ngan sajenjar ngabenut balik belang kemudian untai kibun tendre kata kajing benut ke jompi pimla bodor pladem nyu kuprasni kabalong lai penai digini baro kide kiba seutenat ke bagin sakken mau haga jingim ke jongi hapdeng ke jongi habagi dan training dah. Ai ke jing tak malnya